ban keren hakane ka janmit kadai katkum kane ka por ya ka baki khon samla jongai ki em bat ka ba mangiru kom kikmi kikpangi em kapor kalayaj stet hakane ka perthai kanang yai telon kalanang yai telon katne ngilong kumbang ngilong kane kapor kapaladap tangda kabor jong kajing stat lakalong hayeng lane habar ngakwa ban keren syapang kane kapang bat ngakwa ban keren syapang wayu samla ubapau nam tam haka pertai habaro kiliang lakalong hakaliang kaspa lakalong hakaliang kanam hakaliang ka buram hakaliang ka jingstat bat kiwai kikam ngakwa ban penken maulang yau bakum mutau samlah bat nganem penslam piyakan mau ngantang suong ya kata kegentian pilayakan mau baik bau tahu samla udai Solomon une udai samla ubala bet ubala biang ubakanam kajong kala sapriang kaleng saudong jong kapertai sengau tenat ya kane ka kerteng ka jong Henry habangi perkat ya uba komune usamla lakha nakabreu kaba syempap ka jing syempap kat ka kemi jong Solomon kamnyar kiban syempap hakini gisngi ngatarai pila ya pule ya kata kajing yai lenti jong kane ka kemi jong hakajing syempap jong ka bakaya kendo hakajing yai lenti jong ka hakane ka pertai piakan mau kane ka kemi jong kadai ka breu kabaladon lau jong ulak kadai ka breu kababhabreu kadai ka breu kababet kababayang kajing long breu jongka tang nakadau ba uwe usim uibhaya kabakum kata ka breu uhukum yakisipai penyap yaulok jongka judon kajing syempap kabakum kata ngatarai katne ngiyadon ngimyo amat kum kikmi kikpaya kabakum kata kajing jaya ladanga ngan itnat yakalok jongno re jongno ngan ong yakinong buot jonga penyap yaw tau reu ngiem hakine kisngi kibae Henry ngakwa bangin ya pai syakatai kesngi kabae jong kane kalong kume kabaya kendo akajing im jongka dakajing diau dakajing no mensiam dakajing yam ktang kala du no yau lok ubai jongka kamban se ban ya kentiu kurim bat ubad don bor hakane ka pertai Henry ngis ngau kumen namar bakane kabreu kalakha ya uba komune ukon una nanghe nangsan bat ulapoi syakajing long samla bat uni ukerteng Solomon ubreu ubalapaunam haka perthai haka bakum kata kapor kanam jong kala lech shamingi syasapngi syatei bat syati Solomon baro ngintang syukran yakane ka kerteng ka jong une usamla ngelayaken maulud yakikam jong ka jingstat ka jong uneu Solomon haka jinglong samla katkum ka ktien ka jong ublay udeu samla uba
kata-kata yang jing ruai. Udai unong ruai, bat udai unong tau jing ruai. Uni tu ya dai bat ka kerteng jong Solomon ladangi khot i ngin hap ong dai ba deng solo ka kerteng ka basmu tenat ka kerteng ka baya wandur bat ka jingem jong utong samla ubala lejno uneu samla udai unong tau jingruai ubakrau kat kom ki sabot kabangiyo ulat tau jingruai hadu si hajar santeli ki bayar wai menta kito ki bayar hikai kebayar ngamtip kela ya tau jingruai kan no dakila tau si hajar nriu lak hamtam maki Solomon. Solomon ulatau si hajar san ki jingruai bat ki jingruai ki bau ruai ki dei syapang kamariang ki dei syapang ublai bat ke jingruai samlah. Ang kaktien ka jong ublay Solomon ularuai nadu ki kenbat mensau ki baritam hadu ki ding kedar ki bahetam kata ka di jingruai jong nadu ki kenbat ki baritam syadu ki ding kedar ki bahetam utau ka jingruai baniro ya ublay utau ka jingruai nadu ki syapuloj ki barit hadu ki pukni ki bukrau skau tenat ya ka jingle jong ni usamlah utau nadu ki nai pilang ong ka ktin ka jong blai hadu ki hati ki bukrau skau tenat bau kot kabor kat hadu kata hakarta ka jinglong samla jong bat aga jo ka poro utau ya ka jingruai ban ya ro ya ublai haman laki kerdan jong ka jing em jong u bat kawe kalong kaba utau mu u kadei ki jingruai samla la dei ban ong bau dei sisau briu bestat kadau kalong ba kajing ruai samla kabangi jus ngap man la kapor kisamla ta bagadang dei kapor ya sngap kijing ruai samla ki yarap na ka benta jongpi ngi bala temen tengim don kamsu begitu ki jingruai ki bangi ngap hakine ki sngi ki bangi em kikut hang to kimpoi she ru Henry ka jingruai samla jong uneu samla karung hakaktin ka jong ublai lengo jingruai samla kan rung hakaktin ublai ken yoi ki jingruai samla ki jong Solomon ki don na kakten ka jong ublay kalong kom kanuksa ya ka bangingin em hakane ka pertai kat hadu kine kisngi per na ka to ka jingruai samla ka pementah bakiyatem hakikali bayatem hamane ki jaka bayat set score ki samla ka per bertito to jingruai imay kari ipakari syano kan rung kato Henry ka jingruai ka jong Solomon wat la ka dei ka jingruai samla ka don ka parsi ka bakrau na ka benta ka jing em jong ki samla kan thai ba chinrang uneu samla ubalong unong ruai bat ubalong unong tau jing ruai udon ru ya ka grup ban ruai yong tang mi mangi ki bala start akini gisni ni don ki kenhun ban ruai Solomon ru udon ka kenhun ban ruai
mental gila bonjaj ki kenhon bayar wai kito ki jing ruai pareng kito ki rock and roll deh kito ki nangta ki kum to ki jing ruai ki ba nashari sep ngi ki blood and thunder great society nangta don sa ki binom don sa ki jing ruai niam kita ki Karluki sisters nangta ki wei Une Solomon upen kerteng ya ka grup wai ka jong daki kon ka seyon ngubang kata kerteng ki kon ka seyon banda ki don maki hakane kapor nyin ya pharwai ga wei tang bakim don rengkat bangi ki kon jong ka seyon tang kata ka kerteng kala penun ladang ngi sumut dor ye kiru Solomon uyalam yakabakom kane ka kenun ban wayro yau belai hakis ngi jong ka jing im jong Anda habau layaj piken mau ko ki khon samla ki parabangej bayej Anda kapor kalayaj ka jinglong samla hakabakadu ukiu syakaburam kumusim lathung sim yau Daya kapor kabalathung sim yau kaladon ka jingyala kabakrau hakamunsim jung Badai hakabakum kata kapor ula duai hakmat jong ublay kotrai to ayang kajing start banganang ban bishar yaw ne upaj ba kat usyap jong kaduriyaw ay kotrai kajing start banganang ban bishar ublay ula ay ublay wong ngas ngau kemen ba mepan ya kajing start mem syempan ya kajing imslam ngan ai lang tam ya me ngan ai lang ya kaspa ngan ai lang ya kaburam ru ula keu hakaket ula sensyar ya kipat ba ai banganang ban bisyar yautai Ai banganang ban bishar ya katai kata kadai ke jingpan ke jong Solomon Solomon habang ipek uklet baun pan nakmat jong ublay kom musamla kom musim baun nang ban bishar ya lede to ai ya ka jing start bangan bishar ya une upai ba Ublay uai ya kata kajing start. Bat uklet ban ong ngan sedang nengkong nangah. Day na kata kadau ulala ban bishar yau pajba ban yalam yau pajba kat usyap jong kaduriau syemla ban yalam yalede. Sngosi ladangin pej ya kajing im kajong Solomon uklem la satia banyalam ya lade day na kata kadau piyoi baka jing im jong marwai shimet kadai kajing im kabalengkar haka jinglong samla kajong bat komusiemu badang samla kadau kalong ba uklet ban pan khmat jong ublay ai kotrai ya kajing start bangan yit nengkong ya lade. Day na kata kadau baka kten ka jong ublay ka yatu bau Solomon udon tengah si hajar udon kapen sngubhay ublay ulas ngausi unang ban bishar ya kipaj ba uklet ban bishar ya lade tang kilok si hajar kilok Solomon kamhe ya kabalang tenring Pila ban mudur
jong jongu. Si hajar ngut. Yo don nangi. Bas laingut saungut. Tah. Ngi te wei syarak sini bro. Si hajar Solomon. Si hajar ngut. Pila ban mudur yaune usim ubakrau. Usamla ublapan ya kajing start nakmat jong ublay. Si hajar kanong ba kanong san. Ngi ki sinong nong gendong. Mdon palat ya ke si hajar ginong song sinong. Kataru ko balahe. Ngam jula ban mudur. Bakumno Solomon. Itu ia laki jong ki tengah. Kumno itu. Idon iwei i basulong rang ba ka balang ia thu khana phangsau ne ubriu. I pentam i ong hana ba uya kendu ia ka wei ka briu hayeu. Ka keren niu Solomon. Solomon ukli. Wong pi dei kumno thaim to. Ong kata ka briu ilok jong pi gen pi. Kandai sisa kumta. Kat kita. Uneu breu. Uba kerpang. Haka jingem ka jongu. Kabaka nam ka jongu. Kala sapriang. Haka leng. Jong ka pertai haka takapor. Ngajumudur baune usim ubakrau ubalapan ya kajing start na ublay bat ka baulayo lang tam si hajar kilong yeng udon kam day ka kam gabusuk si hajar bandaw day nong bala dangla ahiban ri si hajar tangkilok si hajar Pisumudur. Bandausian pade un syuka mai baik. Un syupan baik laki tengah sisi tengkau la imbai si hajar sisi. Dei. Dausian kai. Bai si hajar susyong kai. Wan rak pis tengkamo, pis tengka. Si hajar lain. Officer he kamu entah. Piju mudur ya kata para bangit. Dakai baun pendap ya kalong yeng ya kalong sam kabakrau kajungu. Ngin pule kaktian kajong blay tang kabam ha kalong yeng kajungu la ima khoi. La ima kabam. To la tho ang to ka khau ya bam kata kas er kata kas nyang kata. Pinyo i ang to. Banda day mangi kikasilay, siya hajar, tanggabay kuway. Puntit, yakit nga uway-uway, kamut siya hajar kuway, sisingi. Nda kaya bamlay, sipaw-sipaw tali. Tangma kaday kane kabaw neu samla ule bakan long kapharshi ya kajing ya lenti jongi ha kane kaperthai tang kawai kalong bau neu samla don bok bau deus im bandau deu MLA lanu MDC remshu si jing im remshu un pensyong aga ju ke konstituensi tepi bro si hajar kilok te tang kilok si hajar uken san hajar kakensi san hajar uktau si hajar kakyau si hajar undang ki utau bro para bangay kane kae kabanga keren nabi aiba kanemlong tang kae kabang Yesus ngau danda ya kajingle kajong ne usamla hendrai kanlong kapharsi kabamangi ngin yo ban perkat kum kisamla onda habangilami nakane kajaka para samla une usamla une ubala senjar yakari yakahima ka jongu hakaba khadu namar bau klat ban kan mau yalade
bat u yo i ya ki wei bat u jot theo ha ka jing im jong u ka jing im jong u ha ka ba khat do kala jot theo bat dai ru na kata kadau ba wat u blai na jrong ula ngau si bat ula tarno ya ka hima jong u ka ba ngau si para bengai la dengin perkhat kakam ka ba ule lap tarno ya ka hima ka ba krau ka jong u tang na kita kikam ki ba ma u pen ngau si ya ka mon ka ba khoj ka jong u blai ki para samla hakabakom kinekisngi ngiyo i yalade bang yalakop yakane kabor jong kajing start ngam shem ong ya pi ki kon samla bakane kajing start kaba pio kam dei kaba ai ublai ngi ki kon samla kristan habang long ki start kadei kaba ngipan na khmat jong ublai tang pepek yok ngiklet ban paneng kong bangin long ki berstat bangin nang ban yit yalade yok ngipan ya ka jing start ka bangin nang ban yit ya ki wei ki para samla on tarno ya ka hima ka jongi para bangai ngiem hakabakom kane kapor ko ki khon samla ngiem hakabakom kane kapor ya ka ba ka jing spat ka jing start kan thei ba chinrang ka ba ngim la shu ban kot kabor ngi ki bala kham em kham ha shua ngiem not shu ban tur ya phi ki khon samla ka jing start jong phi bat ka jing start jongi kala ya pher hadu kata-kata ngakarmen baki kpa jonga ki badang ya don hangne kin ya menjur lembat nga ka jing start jong phi kala palat lem ban ya nujor bat kane ka pohor ka palalek no tang batang kawai kalong tongin ken mau bakane kabau Solomon nulale ai bakan long ka parsi ka jing im jungi bangin nang ban yet bangin nang ban serkai ka ei ka jing start kabangan pan nau blai jonga menta ken thai bat chinrang ka jing ya keren ngangan ngap ya ka jingya keren jong ki samla gini gisni mkot borshu phi mkot borshu kila ya keren de ki kenten ki ba ki bala jenjar mangiban ngau thu perkhat se kat ngiu bala pendep ya ka kos samla la slemru ya pei de phi balak pas ya ketunga hendrai bat ki samla menta mkot kabor udon we samla shenrang upon ye we samla kan thai ko thai thai phi don hayeng ong hoi ong thai wan kai ei no shane sababa mar bakila ya don ktin ong tau rang ba ya don briu hayeng ông đòn ông lại rành phi há có mấy cái nghĩ u phôn miệng có thầy ya đòn briêu hay yên ông kata thầy ya đòn phi tangan wan kai satu ông tau samla rang ba tangan wan kai satu mo phi ông đòn briêu ông wan ndala poi hay yên khang tala ka yênยิงขังตลาอะไรกุ้มนมตาอุพนเบียงไอ้เท่งาละปอยให้ยิงผีดอนชะโนอีองชะฉลองอีองงาดอนชะฉลองบะเลยอีองงาวันกายชะยิงเต้ขังตลามยาดอนเบรียวแอมองแอมกะตาเก่งกับผีกว่ามาผีฉันนู่นอย่ากดฉุตะกบอร์มันประคัดมังงี้ละเบียงแอมพี่ละวันกายฮะพี่องดอนบริวงอมดอน
te pilawan telabiang berkat kum kita kajing start hakibakum gini gisi kabangim kot syu kabor ya kabangin berkat don't wait pastor ibala temen ngam itu kerteng pi mau nganai itu kerteng but wait somlau bodai secretary jong ka presbytery tang bamdai ke ni ne do wait udai somlau ba smart ba udai ba start ba udai ba juminot ba ban pule gino gijing tho hakasngi bolong presbytery ubam minot ba upastor ula salia marwei bam yo ya shongkai bad ba usumit tang kapulakot uwan rung haka kamra ka basyong usamla uang ti pechati surok pat ba la mi lut ong tong samla balay umasi kartong mau her hasuin her ajrong samla bread bat kot bat slau lik pech na jing khangit satu ong pastor nganang mut bamela dei ubstan kumno kat meu briu ubstan medang la ban ngej bau masih kertong un her berkat kata ke dege jing start kata ong sau samla ngak hamla apat ban ngej bau kertong uher ban ya ka bangej pat bau pastor lamler kata ke dege jing start lagi nih gisi kamla bangej bu kertong uher ban ya ka bangej pat ba meu pastor melamler so tenat ke bor jong ke jing start kajeng start kabala keu sekliar Henry tang kawai kalong ko ki kun samla jong ka presbytery kabakom kano kajeng start ngapan bat pipan nau blai jong pi ki samla kanthai bat chenrang ki dai ki breu ki bom jukwa ya ka kenrom ya ka kenram trai pialong kum ngi min chua ngaru ngade ubrio ka por badang samla ngam jula sya ya ka kenrum ya ka kenram ya ka jing bom long renti ka ei kawa be ya ki ba khoj ki ba suba ya ki ba long renti ya ki bom don ka jing huri ka jing hura ngatharai ma phiru kaju kawa be daka babiang daka bapura nadong sedang kata kedai gejing im jung kisamla kenthai na shenrang kim jukwa ban pej yiki bajobo yiki bajabang kim jukwa ban pej ushenrang ru isamla kenthai upej di babiang nadong sedang shenmla kenthai usamla shenrang ru pej du babiang nadong sedang dei na kata kadau ka jingwat ingkrung ka jenjarba kata kadai kayom jong kisamla kikwa daka babej daka berhenti daka bayet ben paben nyala ka jong kajingem mjudon kisamla kiba kenrum kiba kenram haka jingnya dai bat yala dai karyam sisien balami sabar sausien dang pai sakayet la biang pade hadu kata kabamut baro nadong sedong kan long kebiang bat kawai bat kalong la kata ka ei baro kaba ka jingmot ka jing perkat jongi kadon kaya dai dor naem bat ka jingmot ka jing perkat hakado anut ka jongi yo aba sabar ngilong kibabiang nadong sedong kat ba hakado anut kadap tang da ka kenrum kenram sudah ngiyo yau neu samla ka ketin ka jong blai sabar labiang nadong sedong hala ka donut kadai ka donut ka bapen sngusi yau blai para samla dei na kata kadau bala habangim perkat bat pan ya ka jing start nengkong bangin nang ban yit yala de kadon ka jing kenrum kenram nadu na yeng haka imlang salang wat haka balang ka jong blai
udon we urang ba ngate ngampat tip hi uong hanaba hakine gisngi ki khun samla ki long kum katham India takatham India tipi katham te katu katham ko badon hawa imat kaya per bi bat katham pareng imat uang kilong kum katham India uang katham India lada pio si kriya aru bu la ka bu katu ka kriya naitap judon bami sabar katip smi ba katham India kan imat katham pareng te pan bu ong tur blut kelami sitai tip ma undala ya thu uong katham India kalong ba balai kaya ne sa akriya kadau kalong ba kawai kala jan lai chakriya katan kawai na din sipo kru kila elam lang kila aklon situ sipo kiu sa kawai ru tan kumta kaju dakita yo judon bahap sabar nakakriya ngis ngausi yo abakadon kabakom kata hakine gisngi hakajing em jonge kom ki khon samla lane mangi kum ki kmi kikpa yo kadon kajing ya tan telai halor jong ki ai bro mdai tang ki khon samla pek yo bangi dai mangi kum ki kmi kikpa ru kum ju kajing ya tan ya kanam kajing ya tan ya kaburam kajing ya tan ya kaspa kajing ya tan ya kajing sngobha jong kana ka perthai Solomon shisien ulangop hakibakum kita ki ai hang te sor silong mdai halaj mukra mo shawai tang na kadau bayakni channel ukpa bat ka kumi kakmi ai da katugaway ukpa ai da katugaway habak haddu takala kakmi baka dega treasurer ka bat khop yo remote tap khop ukpa bom don remote usim ya katibi penhab bech surok hadin sipau snemru 4 yo tv da kaway pioi kakenrum kakenram kajing ya tan, kajing ya kuabor, kajing ya kuaburam. Para samla kina kiai kilas dang bantan ya kajing em jong pi ya kibakum kina gisngi. Bat kadai kane kajing start ladang ngim perkat ya lade. Ong wei postor la kane kajing start kan tu na em ya kajinget ke baskem how try jisu. La kane kajing start kabangingi yo kantu nem ya ka jinget ke baskem jongi how try jongi uci sukses katne kajing start ngiladon kaladon kapor ko ki khon samla tang namar kane kajing start ngiklet no yai mei yai pa ngiklet no yakinong yalam jongi hakabalang hakasinong kathau haka imlang kasalang para bengay teng imay ibalatan do ayap nakabenta jonga ngaleran nakabenta jongi ngau khun bulakat nite laka phong sut laka te tai imay ne kentop ijanyi bojot ngan pen itu kat mangau postor ya imay jonga hakmat kini ki postor ie ine postor la hape chuai email la kli akajan long nom long ban pen itu para samla kiong kala jia sisin kawi kena nong kondong hang te po polis bajar kaya kendu berki para biya pula lang ikimi kentop inong kondong kumbai long ilat tur do ayap na kabentaban penang ban penstat ya ka haba kile khublai kata ka khun bat kita ki paralok ki bana shilong ki kili ine pat idei ka khun kalapet ya la ka jong ka kumi haga bakhaddu
kalale rany hadu kata-kata kaong ine day inong trey jongi para bangay shano ki umat hato ublay shimtaw ya ki umat haki bakom kinegisngi kat ya kakme ngila banong ine day inong trey jongi shano kata kajing start kalay nang no kata kajing start kawan Solomon ulak kelet shisen husiar ki kun samla yo ngi kelet mangiru kat hadu bateng teng ngimla syu ban burom yala ki nong serai tang nakaspa tang nakaburom tang nakajing start kiong sisin gitu men besan bepeli arngut jong kapalang kidangwan jing na ka jing yaseng ban lek pai syaka yeng jong kidon ki kena samla sendrang arngut hakas ngi sonde janmit ki badang ya wan da ka bait ringkat bat ka jing buat ki kon jong kapalang ki balanang ki bala start ki bala dap da ka spa tang syua i kinong syarai jong kabalang haka jing si syau day ban ya pet yap syaklau bokumu tau riu Henry ki penyen tang syua i lagi jong kinong syarai teman masan syanu mayawan kaya le hok hadu kata kasngau start kaya le hok kaya le riu belai miyabatai me yang kajengai katno kane kadujok nang ne ong kita kisamlah metip nang ne ka jujok ka jira ka jengai kan no ki jauh ki umat ketang ki nong syarai ki bai ja ka balang ki umat ki jauh na ki kmat jong ki bat ki pei selade bau trai ula IT yang i ka ne ka kam ngi klem la ban saya ki ka rukom ka badai ngendai ki ba ai jing theng ha ka we ke sngi baru arngut kia jauh umat ringkat ke jingyai ganti Henry ke bersngausi kalong tang hakawai ke kongdong kita ki arngut kinong buat ki khon jong ka balang kila pentur ya ka baik ke bekisyong syakawai ka kenro haka jingstat bat kila yap hang tahaju ong wei temen besan ya wei wong ko besan peleng ka dujok kam da jengai nang ne peleng kadujok kam da jengai nang ne para bangej bayej ngiem hakabakom kane kapor kabala than na kabenta jongpi ki badang san to phin kan mau bakane ka ei ka bapikop kadei ke jing start ka bapiyo na ulai tang ba kajing start ka ba krau tam kalong kajing shifting ya ublay kadai kajing stang jong kajing start ublay un kurku na ka benta ka buram ka jong